Shubor nakaslem jong unong san hima. Hadin baud ki try truck badai ki truck red bamjoyo trip nagaliang uba lektor dekhar unong wat ka RTI habo ka jala Meghalaya ulai kendu ya UDC ke East Jente Hills ban penbet ya kani ka jeng ki try truck kini ki try truck berit lada kimyo kamai kia kendu jeng namar ki kaliru ki thiet da kalun hapsiu EMI man la ubanai sa ka insurance shaki company lada kimyo kamai kimla ban penbiang ya ka yeng kasem bon na kini ki truck berit lalong try de ki briu ki baduk ki thiet kali tang banyo kamai habaya kran bat UDC uba lektor ula keliru na UDC hatu don ne em ka scheme na po ka office UDC banyara penyo trip ya kini ki truck berit bat nagalang UDC ula kular sya uba lektor dekhar ba unshim khia ya kini ka kam bat un sapha ru da ka jing tho sya u ha kini ki si banwan habakran chekila pathai kubor uba lektor uloong babaro ki jet trip layo bet da ubar jalla bat ula kerpat ru ya ki pat ba badon ni ki mar ban penpoi sya ka wei pat ka jalla makin skoba ban ai trip shwa ya ki try jalla kham tam ni kini ki trok rid da ka baban rap balada ngia tali para khasi ka jat ban riu jongi ngin sala ban pendu jat yo bar jalla ubawan tang ban kamai jakpo na kini ka jalla jongi laong ba lektor dekhar Hadin ka jingot jingnam jong ki babon ki pajba kham tam ya kini ki try trok jong kini ki trok ki barit ki mini trok semua ki ot sibun ka ki kendo sibun ka jing namar ba kim yo trip kim biang ka trip di namar kanu ka jai trip la yaj ba da kini ki trok ki bahe di nakaliang ka jungi da ka jing sngokia manda ka sngi ngelawan ban ya kendo ya deputy commissioner jong ka East Jente Hills hapo ka office trekam ka jungu na ka benta ban penbek ya kani ka jing jong ki pajba namar balai ngaong baki ya kendo jing namar kakaliru ki haban thet akalon ki haban siu ya ka EMI nanta pada ki haban siu ya kani ki insurance ki companies ban pendapan biang ya ka yeng kasem ko jengki tilada kim yo kamai kamut ba kinamla syu ban le ya kita ki aka baro ti da ka jing sngokia ngila ya penbej batu ngila ya keren batu DC ru ula kular yangi ba unsa le AA ban penbej mardor ya kani ka jing jong kini ki try trok ki badon ya kini ki trok ki barit mo di hangde mar ba balai kai kendo kadai kawai ka daw ba ki kini ki trok ki barit ki ya kendo jing ba namar don ru ki briu jongi ki ba don ya ki mar ki ban tumu ban shalan leni ban penpoi nakawai ka distrik syakawai ka distrik nakawai ka jela di kamut ba kim tre ban ai trip sia kini ki briu ki jongi ki ai be chau dakhar chau bar jela di ngakarpat jor ya kini ki try mar ki badon ya kamar ban penpoi syakinu ki cakas ngobha ai trip shwa ngobha kersan prakasi lada pikirsan prakasi nginla ban rat dingkong ya mender ubawan bantu ya kacak po jogi ki jat benriu ya kani kajat benriu kucingi bat ngamaham jur ya kitu ki dakhar ki bale bahe ki bawan tre syakane lada pi le bahe ya ki drivers jongi khamtam ya ki banyak truk barit mini trucks ngin sa le AA nakabenta ka jong piru ngin sa yai da kalenti jong ka ain bat hang ni ngis ngau tenat ru ba UDC ula kular ban le AA nakabenta ka ni ban penbej bat ha ka jing tho ka jungi ha ka ni ka memorandum ngila pan jingtip ban ngila karpat ru na UDC badon brom hatu don ne em ki scheme ki ka scheme ban yarap nakabenta kini ki trucks ki barit tinangkaliang jong UDC ulaong ba unsa pej benya bahaya kani hadin jong kata unsa reply ya kani ka unsa reply ya kani hakabayade bat kani ka application ka jongi tengi kermen ba UDC unle AA ka babha kumba ula kular khnang ba nginla ban yaro ya ka kam ka babha jong UDC nemar banaki por sakipor ngi ba UDC jongi ulong uba trekam habaro kiliang tengi ngidon ka jingkermen ka baskem ba UDC unsa le AA nak benta kani khnang ba kini ki try trucks kini ki try jong ki mini trucks bakin light na kani ka jinge khnang bakin la ban pendapan biang ya ka yeng ka sem ka jong ki bat kin la ban ya chkhmat hagi kam ki jam ki jong ki mar baladang miarap ya ki kalong ka ka bas ngeusi mar bapli ki kumangalaong baki haban siu ya kalon haki babun penta ti ki tray namar bunsin balong try ya kini ki mini trucks ki truck ki barit da kini ki briu ki babelahi ki persyang bantit bapli da kalon nakabentaban kamay jakpo
Henry ke basngsi namar bakim yo trips namar kat kani ka jinghe jong ka thain ko jingi jong ka East Central Hills bon sin ba bon ki company ki bala de ban yele agreement te kini ki try trok barit bapli kim yo su ya kata ka kam ka jam mo kim yo su ban kamai tingi kerpat ba leng ba jong udisi kini ki badan ya kini ki trok ki barit kinsa like na kini ki jinge ki babon tingin sa up ya ka katu hadin katu kaniski ya ka ka jubab ka ba udisi unsa Pak Sengi bat ngikirmen ba audisi unle kumba ula kular nakabanta ka jingba ka jingmet jong kini ki try trok mo kubleshibon